Rollingson Dakar na kasnong Jalapet East Giant Hills District. La Kynnoh ba ulasay da ka pistol bat dawa pisa hadu katsan lak tingka. Na kisangot ki nongshong shnong jong ka Saipung. Bat ula ay por hapo san singi bansiw. Bat lada kimla bansiw ula berten ban wansiat yaki. Katkum ka ejahar bala ujor ha u officer in charge Saipung Police Station. Laong baha ka katnyaw tarik kalalingkat ha ka por kumba sawshiteng janmiet. Klem ka jingtip kinangalam shnong Saipung. U Rollingson Dakar ringkat ki parlok jong u kilawan ha ki santali ki kali bat penthot ya ka syong suk syong san jong ki nongshong shnong ka Saipung. La Kynnoh ba u Rollingson Dakar bat ki parlok kilakta kti ya u priceless darnay hadu ba ula pyrshah PHC. Nalor kata la Kynnoh ru ba kilarung jubor hapo kaying jong ulalram zoma nampui kumju ha kamera thia bat lentaw ya ki mobile phone jong ki traying. Bat kata aktiru ya kawai kalong kemi ke basan post nam karta. Bat ki khun jongka ki badan ha karta khatsaw bat khat rius nam. Shu la Kynnoh bahakum kani kapor u Rollingson Dakar. Ulasay ya ka pistol jong u bat dawa pisa hadu khatsan lak tingka. Na ulalram zoma nampui. U priceless darnay. U moya ngirsim bat na u ruwaya darnay. Bat ula ay por bansiyo hapo sansngi. Lem kumta unwan biang bat siat yaki. Ha kabaya day bakani ka jingjia ha ka khat khandai tarik kalalingkat kispa ngot ki nongshong shnong ka Saipung kilapan long ka jinga ki paidbah ni protest rally da kabara ya ki plakat jingtho penrem ha kani ka jingyat rally la shimbanta na du ki long kemi long kpa ki samla shinrang kenthei kumju ki sengbhalang bat ki dawa ban kem bat penshitom ya Rollingson bat ki paralok jong u